ngiso kumen hagani ka por ka bamenta sa chisen pat bangila bani wan haki screen ki jong pi ba pi pe lamba ki ba per la pi pe po ki tv ne ki mobile la ne ki computer ngi aingo you try na ka wei ka por sa ka wei ka por yo ban wan ra ye ki ching hikai but kam da me ngini yoro hagani ka siru banya mirlang hagani ka jaka na ka tin ka jong blai habang iyo banya lumlang hagani ka por ka bamenta so kemendro bani pasal Bantei kumjuru ye pasal rang mo hagani ka si niadon hagani ka jaka kamdai bangini kli wei hari banya mir lamba hagani ka tin ka jong blai pangi kwa banya kran hagani ka por ka bamenta bat ban ngam jeliu hagani ka dei kani ka benta kamtam hakini ki sngi ka Nongkhryiem kata ka dei ka ba ngiyo i bahaya ka jingbymkhuid la ka dei ka longyeng ka longsem ngiyo i la ka dei ka sensar kadar ngiyo i ha ka imlang salang bat ngiyo i kidon ki benta le ki por bat ki rung wat syakita ki yeng mane bat upol udah keren ya kani ka benta bat udah la batai lupa habu tho ya kani ka shiti ka ba Timothy nama Timothy ubade pastor Nongkhryiem ulalej lupa ban batai ya ongkum kani kan sawan ha kita kisngi bat batai kum kini ke jing kai kin wan pengini pet lambat nga ha kani ka por kata ka de na ka Timothy kal nong ka balai ada pi ki nong pet ru ada fidon lain ka bible ngi da dokumen ba piru pin pet ya kai ka bangi kran nga ni ka jaka baka de na po ka tin ka jong blai kam dei tang na ki jing start na ki jing champang ka jing bangi kran ha ngi kran kat kum ka tin ka jong blai hakani ka jaka baka ong kum ni gan pulih ni ka por kal nong ka balai but ka de khot ka banin kong ba ka ong hanre to tip ya kani ba ki sngi ki ba khado kinwan ki por ba shitom but haba pulih ya kata ngi sngo ba kandai ka por ka ba shitom ka ba mut ngi haptre shitom ne banle kita ter hanre pangi pulih ka de khot ka ba ya kai ka bangin ya kren ngi yo i ang ni kai kata ka por ka ba shitom hang ni upol kren but ngi yo i shisha menta ba kani ka jia ha ba bun ba ki longyeng ha bun ba ka mensim je ki brio ki ling bat ki pisa bat kata ka di khot ka ba ko ang namar ki brio ki long ki ba e tang ya lede ki ba e sbai ki ba kren sarong ki ba le kraw ki ba kren sniu ki bam kongo ela ki kme ki pa ki bam songo ki bam khot kini gide ki ba pun shitom bat ngi kwa bani kren ya kata pastor ang ka por ngini yo bani mir ban sutho pastor ang ni ka banung kong gasta ka ni khot spang kata ka jing ya lede hanai ka kut ka bam khot bat hatu pastor kani ka bu tho kani ka por ba shitom hatu ka dei ka thawi kani ka por ka ba manta pastor ngi pe ya tin ka jong blai ngi sha ngi tip ba ki dei ki sngi ki ba khadu ki por ki shitom la da ngi kini ki jinglong ka pastor tal da ngi padi kini ki jinglong ta kam padai ka por ka ba shitom rei habangi kini ki ba ja ka mot kla dei sha ki sngi ki ba khadu ba ki por ki ba shitom kamu la da ki brio ki tangi la dei nei par khat chote ba finio e ka no ka jingerap ne ka no ka jing snow lam ne ka no ka benta de namar ki brio ki long ki par khat bi kliau tangi la dei ya ka profit la jong ba ki long selfish ma ba tin ju blai la da ka ongkum ta ba la da ngi ba ka longkum ta kamu ngi tip ba ki la dei si sha ki ski ki ba khat do ki bam par khat shu eno par khat bi tangi la tang ba biang le di dep sto tang ba suk ye la di dep sto ki ta ki wei la da kalong kumta ngi ki sign la ding i ta ki dak kalong ki jing klam akor menta shubu kum ka a simple example ma da ya kali ha ji sha kat kum ka rule ka dai ba uni bo hiar na jorong am hab ban yeng hab ai lat chu ti ba ki na po de en ring i ngi ki sngi nam tip namar ba i jala di ne tip ba ya karki ne judan kata ka ong ban ya sngu thu lang ban ya perkhat lang kadai bi ban share rush bet tang man lat yala di na tang man biang le tara asngo ba tang ka block do kan ni namar ba tam shu from yala di de ta kadai ka perkhat bet tang yala di ba i bi tang yala di perkhat bi tang yala di ngade un poi bi banga perkhat shu no tadai tang i ki ambulans mo ki sakut ba pli kada ko long ba lai perkhat ya tang yala di trai ta kadai ka kita ki dak ki shin ki jing yala di kadai ba ka ba perkhat bi tang yala di tep ki we ki biang na kim biang kiwe ki ba na kim ba rai tambo biang ila de te biang bet kalong na kumitai example kan bangai mentan ha kumno pat pi pastor rang ris ngo kita ta ba yala de mal ka bakut hane spang ki bom khot kadi ngata walong pastor Bantei mat
Como jisuru da keren saya gospel Matius nomor persang. Habagi seran ki kli ki balong kumno ta ki sngi. Ki mamemen wan. Mula da batai ya kita ki jingja de benja ke pertai bar ko berhaba kur uang ba. Nomar ka pop kaman buan ke jingi ki babun do keman krian. Mat kani kalong persai ka jingi kai ka jung jisu nomor jisu kai gi bengini iet. Hari kani pat kong ba in iet yala de hey bu jisu angka hukum ka ba ar ba men iet ji paramarjat ko ba mi iet yala de. Hari kai bu por pa ukran uang ba hakini ki sngi gi bakhado ngini ikum kini ibrio. Pan ngi shai kata. Ngi sha nomor beli ki brio hakini ki sngi ba menda kim number khat ki we ki perkhat ba yala de. Bat kadi kata mai bengi i hakini ki por ba menta mo. Mengini apa yakini ki western countries ko bagi ong ini ki kita gili sepang sepngi kita mo. Ini pe saya tahu ni ibe ba ki warabi kani ke agenda ba ong man ibe tayo de. Ki warabi ya kata ba kay ba ki long kay kani ka banong kani ka LGBTQ kani ka ba mi menta. Kami bi lamata ila di bete. But kadai kay baka katian jong blay ka kan persya. My body, my choice. My body, my choice. Kadi kata ki ibe tayo de kadang bi kata ko mohong pastor bantay menta ka selfish love. Ko perkhat bi tayo de om ba perkhat syo nakabenta ki we. But ngi i kata but ngi ba mentaling ngi nong persya syo te. Hey bakin pelong anyam ya hey baka katian ka jong blay ka nong persya. Nama blay ka katian jong blay ka lakran pa te kata. Nalangi pe sagawai ka bantama su kani ktian fi. Kai kata ka jingi ki ba it jala de. Banta pe sa dan ba perkhat thai. Haba di drugstore tu nong di te. Real ka di bi tang bi upstyle di yang tip jat ka yeng na jat tu brem tip di bet. Kadi. Semut tang ba biang ila di. Dak stu tu jat stu dak stu. Kadi kata. Naman nakini rumah pasongan siya kani katian ko befi. Ba hakini ki social media siya ni singi. Yang begitu ki nong di drugs deh, ki dalai si ki school deh, si kena school, kam dah perkat syu, ya ka jinglong ka jongki deh, hey bagi ong ba kami kani ka kubur, ka ong ba ki stang ban sam ru si ki kena school, kan ki kena school fi, tang ban yo ka tu pisah deh naman tayo di, compare, Amdan juga je sngowi ki para brio, para mansepan panjat ki yang jajanoro. But hangni ka kren ruspang ka jingbymkhuid mong ngi puli gini ba bon hi yang ni ka don nan rengi ni mialet ya adu kata ka benta pakat ki program madang wan ngi stang yo ba dia kren re kan ni ka singi ni ya pe kru hangni ka ba ong ba ho ki khon ki nim kongo ki me ka pa handre bat ki bom songo handre hangni ka ba kren ru ka bong ki bymkhuid store kamut no ta bymkhuid bet Ki bymkhuid ya ki jing much perkhat. Kumba ya kran mo. Ba akapor corona ki beri ki tiang ma ai la de. Tak sudah tak rumah kerja na la ibu cili no. Marbatik yo to knyang jing pang ubet iki. Ne ubet iki yang kesam ko jongki taki dapen khoi bai la de. Dan ki ba marswa ban rung ayeng ro dalot na kerja bar. Ya ban sat yo ba kata ka jing pang rung ayeng. Te ki kitir habis sat bahi te denta. Dan ki brio do mentara mo fi ong ba. Kita spray ka yang jongki mo. Kita pen khoi bai ta ka yang ba. Tiang yo doan uknyang jing pang kaya. Tadai inta ba. Kidong pikir mata. Bun ki ba sepunan kami de sanitizer. Mucu sai kti bi da gato ma hadu long melian mentaro. Takumut ya ka ai ka ba shabar ka ba kan jado long ki beri ki pikir ba hadu kata-kata yo ba karung ka jing pang ha ka yeng ka jong ki ne yo ki bit jing pang na kata ka jing pang ka badan. Reka ba susi ka long ba kim don pat ka jing perkhat. Ya kata ka jing pang ka bagan jaman sim but da ka bit haki. Ta ka bit lam bagay lam baga khamat lam baga do lam baga jing much perkhat. Ta ka de kata maga khi ka jumbale karen shai baga dan biga braj ka do ka braj ka khamat baga jing sarong thala jo ka jing ya kata pa mdan ba pikir. Ta de ta man ta ban le ya ka no ka kamro am ki ong be le yo. Kham tam mi ka ji shong kha ki ong be ka de ka casual sex ka de ka menta dalam ke sport pa ya po Sweden lagi la penlong senan ke sport wat ya kata ka jing shong kha la yo kata ka sport dah ha ta bo klan ta job dai ta ka de ka tamut kim khen shu baga ta ka de ka basang ya ka basang ki ong ba ka de ka ba internet mo ya ka ba internet ki ong it's so wicked fi ya ka pat ki ba snew pat ki ong so good kalong khongpong tang ni ka perthai ka ba ngingiem tengah so kata mo ba kajing mut perkhat jang kiru mental ada page lang baki media am tip ka nungut ki ba khoj sya agar kom perkhat
ha haba pe ya ka beriu te namar bala ngop haga tu ka kamam haga tu ka jing penrung ai bu fi fit ya la dia mo ada tu knyang jing pang la dap dan api ta ka mo la da fi ine no ro tu knyang jing pang bet lang la ta ka de ka ta mo ko mo ong pi men ka jing song kha pathar ka bom te pat la da song kha pathar ka ai ka bet di knyang jing pang sa ka ba ar ka bit ka pop te ka ba kam shir ke je shu yau knyang jing pang ta mo dan jing khuid shu but karkom pet karkom UI karkom perkat te kalau aja clear do kata-kata bu syaitan ngasngau bu attack me ka main tading ta baktin ke jong blai ka ang ngi haban yo e ta ke jing pang thamai ke jaga jing mut ke jongi kenang bang ngi haban long ki ba khoi bu trai ong ki kata ko manga long bu khoi ton long fi ki bu khoi ke jing long jing embaro ti pule ni ka por mangim dei shu ban pen seria mil di ba kata ke jing em ba thala mo ka bare man shwa ti pule ni ka por na ke sti ben kong petras lom nang kong ba khat san ka ong kum ki khon ke jing ko ngo ki bom pen seriam rengkat ila de bat kita ki jing ko abrai bom menshwa ha kata ke jing bom tip jong fi te kemut ha ka por bom menshwa ladang impat tip you try ladang impat tip you getien te ngidan ya kata ka jing perkat ni kata ka jing yo i ke jongi mo bat kata ka de bi ke jing bom khoi te ke badan ka babel ka ong ni kum ki khon ke jing ko ngo te kemut ya hab long no ki khon ke jing ko ngo ki bom pensrim chu de rengkat ele ba ta ke jing ko abrai bom menshwa ha ka ta ke jing bom tip jong fi de ku ba ta bola khat ye pi long ba khoi to long ma pi ru ki ba khoi ya ke jing long jing embaro na bala tho to long fi ke ba khoi na mar ma nga long ba khoi i drive khat ngene bom be nga long ba khoi to long fi ke ba khoi ya ke jing long jing embaro bang so ka ni ke hukum ke jong trai kamu ai da ka hukum da fi hab ban long khoi bang so la dangi pediang i trai am shisha kani ka ktin ke jong trai ka trai kam ka gm dei banging pen bor le ban long khoi ndri ha bangi diang yu trai kata ka bor ka jong uba khoi ka wanangi ba deng ta ngi long khoi Mandala ding mla mla idon kampi ka jing ya ka bor ka ya ka por jo try di ka taw try ong bangan lindo an pai mun semu ko badu polu ong arsen ro asti nong koren ngani ka mat jigi ka tempel ka jong blai but si sen la da ka mat ka long khoi ka timu chep khat ka long khoi but kal jing long man sem ka long khoi but polu ong ro asti nong koren ma bi kren pang ka ba song kha ba le hakal nong ka ban rio hang tu ka de khot ka ba khat rio ong da khat san mo phim tip ba ka met jong pi ka long ka de khot ukres dengan shim ya kata ka de khot jong ukres bat ngan pelong ya ki de khot ka nuti what I habada lei ru ba kan long kunta hatu phim tip ba uta uba penyeso ya lade bat ka nuti u ya long ka we ka met namar kita baro arnuan u ong kin ya long ka we ka do pi ka ne ga de ke sa ba khrach magi mam khoi ang tu u pol su tho ga ne ga banta namar smut banta u brio bat ka brio de ma mane fi ong casual sex ki ha to ki ong kan ga de tang bagi ya bakla la biang ya laj no kila ban klet ta dai nama kila wang long ka we ka met fi ki don bun ba ki brio kum ki pastor nga ngai ya la ban su tho ane por ble sulap abun ki wan ki yam khmat jongi laudation rang gan thai ki bakila ya bakla hakapor ba munshwa bat une bat ka kum ta kila ya bakla man ta kila ya tho kila ya shong kha kila ya don khun kti hada ke te ka barim hadu man ta kum palat kadon be ka man sim panram kadon ka to ka man sim ka ba pen ken mau yaki wala da khalok kimnut bani thu yu lok kimnut ban ong ka ta yaki badu pol rasu thu lu ba de ka taw ong ko ron ki along ka we ka do ta kum no pen klat pat kila bani shong bat we pat ne bat ka we pat ka do hada ka tu ka do ka ban kong bala pen yesno kalong ka ba ye ken ban ya lat long tek kum ka bre bala saput lasu hada tu dak te don tu dak te don long tek ye kata la te man lat bat upol usum tu ye kan ne namar wong ki khon ki long ki bam kongo mano ba ja ki khon jongi kinum songo ye ka jing kai jongi me pa kin poi chne bat perthai bung man tan ni kran drugs aga dela jongi ki ai man aga ne mo ba poli ikran apa media ba kat nong ngut ki don da ki lak apa ki arlak tam ki bala register ki ba bantip ki ba ayu ka sarkar ka pelut ko masipho kror si snam na ka banta jong ki hamana ka ne bangi i po news ba yakran kam san pho kror gan lo okay kata ya pelut ka roi pat ba balai ngim klet hane ka po don ki samla ba pet
ne kidin ki long kemi ki long pa man tang among shoot tang samla bangop ngiet tem bro mo pa ngi poi ban selok ngiala bro ya kata ki poi ngaso pastor ba kani gadi bi ka bitap to setan da fi ke drugs am ka ta bi ke jingwat perkat ni ka dawai long badi dawai fi kenjut beniat kenyang don bai fi di to pen kilat nang ni na jabing jung fi la ong ba laja among to ka dawai ngaso ka drugs ka long kum ta ba ka ta be direct yang ni ba ke jingwat jing perkat jung fi kam sha shu Melasi Bantei mau shu pim pilaklet bi ti loket de jung email bi grot bentuk te ban le dia te mulaklet ka jing jing perkat da pim kan mau shu ni di pa kani gadi ka keminya kini di separa jong kan mau shu no ka jinga dei kalau mai kawai bat ka drop kalau mai kawai bat ka de kalangam hadu kata mulaklet ta kata hatu pasal kam dei ka jingle ka jong paman long bat kilap ngahoi ha Shillong ni pada don apa megalaya Syakita ke baong i pastorang menema sigi set ni ste na Syaki Amerika pilap bet ki bapanon kam drugs ki ong ba kitu i besong ka parasentrang para kantai kitu i de namar ka penklet no ya ke jing perkat atau pastor kali ke jinglong jong ki brio kam keta ban wan ra syaka jingbymkhuid lut bayu brio penklet no bodai mano ki klet no i ka gift ki klet no ya ka talent ki klet no i kita ki barom Tam kiklat dia dia begitu ke. bakila astang ban klet dia la dia ta baki kwa ban long hai bat ki poi hadu kata bakila klet no ya la dia bat ki kisi omak tin hai pinda puli pan kita bisa ya kat saus tor Lucifer ta wong an kiu sejong lo ya mus hai de kwa baki brio hatu kam kwa ai kata pastor kata Long boleh. banora Man mi tam niang kan. Ngangai Lucifer udan ka to jing buat mah. buat Jing buat bor. Buat. buat Mikir ki buat kata. Ne ko ai jing buat pleasure mah. ban poi syakti benta ta ban poi si tu ka benta ban Climax. ki klet no ya kata ka jinglong khuid baro ki klet lut ya kita ki baro ban menta ki brio hatu kam long ngam da store ba ki klet no ka ba ngol ka ba ngol kla ka ke jela fi hang ni pol wong ngani kan tien pen sitom ki si ba pen sitom da ka pida pulit ti tu si Isi besitam mah. udah ong hang ni ba sitom Besitam. ki si ka por ba sitom la perkhat la por ba sitom ka ba mod mo sitom na mod uso stan wan le ngam ta hari kini da pit pan mi kop ta ki sitom kini film susu ba sitom ki bisitom ki de kitu ki victim ba sa anak kembangan ni mo namar ka bible hang tu pida puli ka dekat ka ba lai mo ki ba klem id kan jabe klem map ki ba krenser ki ba sutnyo ya ki bam id ya ka ba bha ki nong de lok mo kitu ki ba sa de kitu ki wei de kitu ki nong le ta kim da jisno Dan jiso. kala dei be kata ta kitu ki nong le tam da jisno ki ba sa kata nang tu ka jing le jom ki wei kitu Kawan doktor tu ki ong ki khon ki bom kong mah. Bat ki bom sungu. kamu ki kon ta kim so ye Kim so ye. Bat sim lak ta ka drugs tu. Sin ba ta ai ga. Seni man ki pa. Ai snai ki mi pa. Victim di Manu ki pa. manu besitam di mi pa. Hoi tu nong di besitam la da umyo. umyo sitom ka por persi ka ba sitom u ka dei por ba umyo kan da la yo ta mi Da yo tu Bat ki mi pa bagi sitam na mar ki mlong man i ga yeng sam. vì khả năng bây giờ em kết mau cái ngày học cái news gì cái này mà bầu tô brio open page gì khung lung lamba ai mobile đó bầu open jot mà cũng ba lại phong mút tạm như chúng ta cái sòng Kumno dan cái gì slow bây đây khung lung bầu unut mình pen jot đó Ula buat situ ta. among vi tempu drugs kata di buta tu ka jong jing buat. Tara ko ba pastor si krente kadang ka jing buat niam kadang ka jing buat haki drugs kadang ka jing buat kan thei. Lo ka jong. tu tertim jumpa aja sih kata ustaz Bar ka tu ki mo. Tu ka jing buat maniak itu. namar perkara yu khung vi yang khung fin sini vi khung Ka tu mo ki ka tin pareng ki ong pedophile. Mo yakini ki kelong tapi explain ni kah tin long kasi ki pedophile ki ba itana bitang ki knaret te ki ba kwan Tre bom man dia kata. Berkede kata. kamu lah kamat lah ke sultan dah perkhat kum kita gisu kam dei ka por ba sitom kum kme ka pa man ta ngi badon kon kan thei la soma da phi do to kut serang soma na mata kut serang gi sa ta kata I kasih ingat ba ki ba return ki ong na ki dan tu ki nong
buat beriu ki bendi dah fikir rot na dah kai na kata kenja adi kata na ki beriu la i ko mi tabali telesi ke dia kata kadur ke ba ka khamat tel ben thami ba what i ki khlung ru mi isu ko ki khlung da la i kum ki ai da ha kalau kata kadur ngale se Kani kita mo kung bawang mo pol ti wong ma poliusik tante kuar bat la dangim dap do men se ma khoi ngi dan me ka jing shukor Lo ginap sutu kan kay kabam kuat. Ginap sutu na kay kabam kuat ya gini gisgi kiba kaya jiang isu bet. Ni haban jeans kat kung kapor. Ring nim gisutu ba kani ka chichoy man tang ya la banong fi ngilanang man pen khujiang. Mun syua kita sariem sartan na wat ta khudi tia jabo bet. Kan ma wetang sisen lan oi. Hapan khoi bet gini borok mo. Hari man ta la yatib lut. Hari ngilak klet no ban pen khoi ya la dia ta ka jimut jing perkat. Kadai ta Jimut jing perkat jong la dia ta. Nga perkat ngi makum kan ka poram basitom sija kum ki kmi ki pa nga ong pi galong ka basitom ki kon samla gila kan ka ong ka perthai ka bala ye biang lut kin na do hari banya nin me tam prabaji kun kan thai la ting do vi wat kun sirang do vi de ta pastor mo la dangi su thu bangi gi sngi gi bakhat do gi sngi gi bisitam deng tangi haban yo diang yo men sim bakho oban ya lamingi shage jing sha baro pi akan ka por ngi orla ada pi ba pun sen ngi pastor ngi kum ki bri na mangi perhat ka por basitom kan de be por knyu jumaing ka dor kan kiu por kan dem sneu nem sniu ye hari pol hani ong pat ka por basitom mem kop ka por baso balut dan de nem no pastor kade ka tang habangi pe yang ni galis hang ni tangi bi kade ka por ka ba ka bom dei ka por jom rat cloud ka dei ka por be bo tre bomman haki brio i bagwan ra i ni ka ba i bitang la de ka ta jing bom sungu ni ka ibar khoi ka wan ni bat ka dei ka ta ka por ka ba uta brio bo yo pediang i tau men sim mustam ba kita ki ba don lang ba du la da ka dei ka lok ne ki khon ne ki kmi ki pa ki ba hi bahasa ru kita ki stam lang imlang ka salang ro baroไปมันตายting tri penyang kali sakanoไปprim tip ri nong di drugs ne dei na mata la ja ge nong di drugs nong di drugs mono body to nong di drugs tang tang mi tip hero nama ka ba e ta nama ka ni ri jing buat bam smart ta jing buat bam smart su su bat tang tang yo ki mi ki pa ne mangi baro ngi sha pan thame ta ki ka daw pastor yo ngi sha pan thame ro yo bangim don ni ki ka ba jing tip ki jing shisha na kum no na pastor kapoy bisa ta sa juhi maka babel ka kran mi kata la ubriu umdan yum sima khoi fi ka babel ka kran shay kata ka ong bai kita ki bisa ilam hau man sima khoi kilong ki khon ki jong blai ta ka mot la dang yum dan yum sima khoi ka mot la tiknawi ban shay ilam duk soi ta ka kata ka ai ka bangi don kam hangani ka por ka bamanta haga por ka ba poi ka jistam bakat ni ngi ita ka nong ba jungi dan kam na gawe dan kam masam khoi but bon ki brio mentang i bak Shillong hagan yam ne shu long hagan yam ba bon iru kim ju pule bible ka talat kinabe ba bon iru mam tip ik tin ga jong blai to shukwa ban kali pastor mo mi fi she slot ba bon pastor she one pop fi ba bon ma fi ba khame kandol nak nangi mo ki brio man ta ki wan banwat de ka tin ne tang banwat kamba ne tang banwat de ji thu lupa ne ke ne pastor manen kong we ji thu lupa ka ba ar kamba lis kendiat ki ba wat ik tin ki shwa we nung bo try ben kia and even yo ik a word of prophecy baka ka gadi yalati yala ka sa ju foi bi yaladi dia ko mo ta ban shukwa ki brio ka song pastor so ban su tamba galong tala da yo u pastor u bajaklia ka mensim pertikliat sedoding tang yo anong yaladi namang iru ya kata mo kidon ngam oge ta ka jela jung yang ngi cha ka partai baro wat city ki north india ngi ti ki pastor mo ki lapan kala ashram ki pawan bahasa kila kala bawa mo untuk namar yo i ba ki bru ki wan nam ta kata ta da ai bible study yo thia da hikai ki juble ki yo thia da ai be ta ka ti tu lupa bo so bang ki bru so bang plala jang kham so bang e namar do kum ta ta ki bru khamai mo teng nganget pastor ki wan ki bru pim kren ni ka babaro sepang tukiru pi si ong be ki am mada ki wan ni nga ai prescription bet si bun ka tin ble ngo puli hado bandala da wan next time em ki bun ki mla da kim puli ru
Terlong Kumno serius teh Pakai ke dalam ong next time puli biang gitu. Try kita untuk kita touch Kim Wan Su hero nama lima puli Bible. Kalau ngom tak kikwa be instant healing, instant deliverance. Lada Kim Jia ke pergi. Yang we bom nang Mamla tu pastor lain suwe. sewe kata. Kata apa dia kapor bersitam nama ngimuat lagi jadi sisa. Marga babel ka ong kata bagi bru ya kisingi ba khaddo takin snap bitangi kata bagi kikwa ta ban yo sno. But kin yo sno bitangi to pastor ne tang tau nong elap em uba kren be ya ka e bagi kikwa. Basul tunat. Basu tenat ki skor teladam su tenat. Yang tenat to ki ya criticize no le se. Dia kata but kin criticize be lada kadung ya kita. Lada ka jing sisa kadung ki ong tenat dah. Ada keren ni Jepang ke jingbymkhuid magi berium takim stunat. Tunat. Mau ke dia buang tin paring. Bagi numan curus lagi sian. Mula biang. True hurts teh. Mentapil ai we dar. Dong kelaga mut ke tanda kata. Kelaga no. Dong piap an kelah. Piap ian we kata hable kata piap but utrai piap an tip ya ketien ap yai kum ketien mlong ban mani thalayu blai mlong ban mani kat bomon yu. Like yung kata layat nadu mendai tinggal blek gumta. So what you ketien jo blek ki persyang ban penjaklia de. Pi tagade kata yela dia la jaklia. Tadi hang tahu you ketien jo blek ki persyang ban penjaklia taga ki interpret kulmar ketien ke jong blek. Ki warano la ka jong ka jing song thu. Ya ka interpret kat kum menong ka convenience ki ya. Kabakan so biang yela jong interpret kum ta. Lara ki bom slow biang kum ba tu nong elap umi di por mo. Dei ban khapa dia pi da ka men se ma ka ding. Paro asgap ti kata. Kamnan balik ban quote bar don nam don po Bible kata. Kamnan ba quote. Ya kata ta. Pi andre ki brio ki sgapat ya kata nama ki suya hap ya kata. Namar balik ki so kata ka dei. Baru ya la fara baro asgap lon. Beli tu siapa jikai Jisu? Kau ibu Jisu ikai. Jisu ikai. Lara pidon ulo kalau daya pipoi songkal klim. Jangan masuk kata. Kata kam dera. Bau lay alat tu stor ngadi ban yok kata. Pim day ban bam kita jajing bam habai Bible hey thok bam day ban bam kuai. Hey thok bam day ban di duma. Hey thok bam day ban di kiat. Kum ta ki jikai ki contradict dah. Ya kitu ki jing ikai baka Bible ga baka kai ikai yang ni balada ngimla ban aingo ngim dei ban bam keren ni kata perska hanrei ban keren ni ka jing sisa man basngap man keren kini ki purska ma kini ki por menta man su penting dah ki ber ki sap ha Kalau ban ai jing tu lupa we. semua aja tu lupa pi salong kayak longan enggak pisa yo modon tu ke jisang le boyo semua bo bleng usakur kui tu ko wallet jubi. Kita boleh mentah kiwan elap ki pasai wallet on the way. Hatang IT wallet lah kemana tu harus pasal dalam pisah tu wallet. Kata ada. Kemudian ngiku aspa, mendek ya kuat boleh. Ni kata. Ngiku aspa, mendek ba ong ba yo. Kuat jingkerku nongkerku. Namara da kuat nongkerku kaban kong e apen kuat. Mar Jisu ong sok ki kuat ga da not namar kini iu boleh. Tadi kata. Talada ngim kuat ngim iu boleh. Lada ngim iu boleh ngim iu tu ki. Teng lagi mo yeng mo pastor ba yerong ngem to ji. Kita kiwan ra ki don te na po. Kita ting mani blik tau ting Nong kis berat no gini ani pastor tik sanlak sebulan. Ki akhir rem na bar ba gini jabar. Oh ni kipang. Kisngu benut. So benut dah. Ban weng yu ksut na yeng. Dei tang kata yeng Kristan. Yeng Kristan tang kibo de ki kau bom dei ban bu maki. Kibo de ki bakim dei ban bu kibo ayeng. Dan la keren nong berat. Kimong kejengit berat. Jangan tu pastor Mawlong. Te buat penmang ya kaman siam. Ki pedungi ke jingbymkhuid ki ngajo. Ada mlong ban keren pat. But susi baki dom ki yang tang pisa pastor don. Ngile nya shawai. But don pat aingu yu boleh bakat ni ki pastor don Shillong ken ni nong yalap ki don. Ada susi ki don pat. Ki ba pediang lang dai ke jingbymkhuid. Ki ong ngin le Kumno. Mo la dang ngin dei ban pendrem. Hari lada ya ki cuman di tahu Paul Ukraine ru yang ni bentak wang lada ya pi ban bam sieng lah. Pi dah kuat di dut sa talong ki pi sekolah pastor kini ki bangai ki bakalalong ki bam kuat ki im sa angta. Namar balai bakim sutenat ya ki jingi kai balong sieng na. Jingkai bajanai ki. Jikai bajanai nama kim kuat ban sengap kita. Tapi kita alai bangai di gumta. Lai krayo sekolah tu jingkai. Tu sekeram lah iya tapi. So boleh ru ki kuat benar nakmat do. Tu jingdi le jong rupat dia.
Tadi ta kwa ban ong fi ni ka sngi wa man ta phya ban jet la fi bot yu jisu ne fi bot ka prathai dang ta fi bot yu jisu phya bi no ki jo ka prathai na mar phimla ban ra lang ye ki jo ka prathai ban bot yu jisu onum sha ka ta de le ru lada fi dang ra lang ba kita ki jo ka prathai pa gum ki khasi mo gedon ka ta ka jing ya tho te ka dai hado ka no ki om gitu ki ba ri jingri ba ri thlen ba ri taro ki habli ajo siem barakhat banau siem ki hab mi lang khoj padu siem wan ai kata ka jan phong le ne ki ter set ter tiu kata ka de jinget ki khasi te ka long kom ju ro la dangi wan jo siem ki utrai ki trai ni haban wan lang khoj ba de ma upat uban ai ya kata ka batma ya ka jing ki jonge tadeng tangim la ban but yu jisu da ka bang ya ra lang ya sno lang ba ki jong ne ka prathai gan hapan khoi bi shiliang la da fi kwa ban but yu jisu but ba balan kwa ban fi ba fi ong ngam la ban yu secret da la fi ma yu secret te fi ma ban but yu trai fi ngam la ban yu kwa ngam la ban yu drox ngam la ban ne ka kya de fi ma ban but yu trai na mar fi haban ban pau sha la da fi yu trai fi ban no ni ki barakhat la fi bangatip la da jam la bet kadon ka bora ka jing Amen. la da jisu ka da ka ta yang i ukloi ban no ade ka beneng uklam benut ukloi ban ya kata ka jing long blai ka jung ha ka buram ukloi ban kita gi baraka ban wan ban shim ya ka jing long do bat ban penrit di hadu ka kerdan kum umrah uklam benut te kat ya kata namar ba ban nga kwa ban ong fi ka ne ka singi la da fi don ka ta ka ju ka jing ki ba travel ja fi ya pin tang secret pin ki ka ne ayo u blai u kloi ban wat ka beneng u kloi ban wat ya kata ka jinglong kata ha ka buram ga ju de ha beneng ki angel ki mani u tai kwai fim la ban kata ka mut ka de ka jing ki thala la fi ong shanga ju trai ka ba mut fi ban no ka perthai mla ban ye bot lang mla ban bu gue ka jat sini ka wi ka jat sini la fi dan chateau bor ne kumba trai ukran ni ka balang lo de ka ya ong amon if you finlong ki ba create ne ngamon if you finlong ki ba shit la da fi join lang la da fi sno lang Shillong ki bas at ong an pre no action tur ke jonga tadeng ta utrai u isi ki bre ki be khle lang ya ka perthai ba ke jong blai la fi long jong perthai la be yap no hin to la byang hi utrai u isi ki ba sap utrai u isi ki ta ki be khle lang tadeng ta kwa ba nong fi ke ne sngi tolong khoi mar jisu ukran ni ka ta ong long khoi pakabar ong tolong janai ko muk pa jonga long ba janai tadeng da kwa la da long janai hoi da ka bor jingi ngim la kam ta ngi kran na ka ju iska ju no ne la ngi don yu musim ba khoi ngi la ban long ki ba khoi ha ba la kran da mo musim ba khoi dang mo ngi long ki ba khoi ba da ngi don yu musim ba khoi ngi la ban long ki ba janai Amen. Ketika tahu pastor kembang ia kena dispanggai tak jimbang khut. Maka bawi pastor yang mana yang hakaying ke jungi la te ben le khut. Ke jebo ada perlu hayang terain sutanan. Hayang inuf sutanan. Hari beli pada ke jebo ke mai ke jungi penru. Iklan no ke Kristan ting iklan no ke de ke we am ba ke de ke mer ke jungi kam de ke jungi. Keladi no jong beli. Hey bo beli shong. Ban mau fi ding irong ha jeseng terain no mak tak wai. Ben diskret, ben temsi, ben dikiat. Lut dah, balai. Menginyau ke tu ke jaka ke long ke jaka berkentang. Inyau tu ya. Kabamut ngilong asam berbelai. Ngilong asam. Mabalai cabar ke tu ke jeseng gila kabamut. Ngikam ngikan kau ke tu ke yeng meni, bani ke dia yeng. Kabulai lah tahu, dekat ketiga jang uhui. Ketika tadi balai ngilong hadukan ni anu balai kumbala orang pastor bagi kuat bat sengap bagi kai bacana im kuat balai ngijot balai giwan ka jimbang khoi balai ka yeng ka pra ma bagi kuat shu bersengap bagi kai bacana kim kuat shu bersengap khati ka jong balai ki kuat bat sengap bagi ki mon yela dia kuma kuat bai ban yo ka ji thu lupa bagi wan sedir bo bol ki wan na mata ka jimpin khia yela dia ki wan bai utrai kur khu ya ka jim ka jong ki klat no te ka ni ka basic balong ka khtin ka jong balai te yeng ki penrung dagi jing ruai ksoi ki penrung dagi jing ruai ki bathala thalen tela rok soi lai rong leng ba ga jing ruai tu musim jung lai rong bat kumba mo ni ekran mene ka ta kalong ba i pastorang man swaru ka por badang rit si draw kai de the fabric mo ma si draw tattoo kai sa tit sa bom na kemi ka pa do ba
tiang sisa deh. Dia mentah apa dah mungkin pakai lah you dah lero ketika fashion dah. Ba ong garing juk bala im ha kata la. Teng yo ngi la kala no na ka tin. Nama ka tin ka jong blei ko ong mo. Blei long juk menin mentah sebut. Juk lah. Juk kala try bengi syakri. Tam malaki long try juk kala. Handai mentah ngi la kala. Ada tahu nong tahu yang ngi juk kala kom nong yen kala mangi. Correct. Ta ta ka de jing kali. Ka ba mun ngi la hap no na ka jing tahu bo blei lo tahu yang nga. Pat yang ngi la. Long nak bom koi kan. Ngi kala long no mangi bam khoi. Utrai tu sa ba khoi. Dei na mar ka ta utrai ong wan pi baro ba thai ba kya jing ket. Yo don na preng jong ni. Lama kani ke ba pila ya lenti am. Yo pi sngo kani ke jing kran ha kani ke sing nong kini ki pastor kala kran yang nga. Ya ka yin jong nga. Ya ka shnong jong nga. Yo don fi ba pet ha kani ko por pingop ha ki jing di ki jing bam ki ba bunjat ne. Ha ga ba kenja do pile penisno elade. Bat kan nuti ni fi penisno elade. Bat uwei pat ubrio. Pila klet no kani ka met chong pi ri ka temple ko jong play. Ba fi sngo ba kanum lei kani baro. Masuk awak kani kesengi, kani kecingkran piyo ben ngap man pet kam dei berjaran kat. Tiap try uge di kata ngikran ni pe. Nama ngimkran e bang si khadu ki por tangi jing e hari hani pol wong. Kapor ba shitom ka bamun am. Lamar kai ba pi ya lamba. Yo don ki ba yam na. Bar kam ta me ha ka tu hi ka juk lan nong kong nong di lok. Bar ha gospel yo honest nong ba khat san jisu angan khat chu ya pi. Ki sakri hari ngan khat no. Ki lok ya pi. A friend. Hagi ni kesengi babun ba dia yo Jisu. Ngiong Jisu nga iet ya me. Hara ngi iet pat yung ni wei pat. Ubalong Chris jong ni percaya ke. Uni ubalong anti yo Chris ubasisha ngi kam iet yo u namar ngi yo i ha u don ke jingkiman. Ke jingkiman ke bu u ai am ngi yo tang ya de. Handai ka pensitom ya ki wei ki basha. Yo pi ya lang ba. Pi ong ngap kwa e bangalat ngim lat. Ini dua yang kena kesini. Kita nak ni kerja kau. Hoi ngi dang don bun man kran dari ke suturu. Lalu ngi pelong lai kenta sisen kran ngatip bini ya pecu hiru dah la tait ben segap. Tadi nama kata ngi penkut ha ni kepor kat ni. Suban ma pastor lor kata. Babon ki briru ni syam ya kata. Ba lada ki shongkar de ha ke jing shongkar ke jongki kim ju support iwe. Sibul daun ni ulok yo si saya utrai. Kani ka lok le ambon sin kam support dia kata. Badeng ta uni kuali jeseng kani ka khang marwang le bam dei ka ju ka balang. Ne ba kum example sini shibon ki brio ki ba phai shu tra ki wan sini de. Le ki dan bagi kurim juki am kim sultanat yangi. Ta ka dei kata am ba uni lok tu do man sim man wan. Ta deng ta upoi biang sha ka jingbymkhuid. Ta la ka long um ta wan yam khamat jongi. La fi wan yam kam dan jimantoy. Ka dei fi shwahi ban kala ka dei. Wan bu ikan niam nang kong de. Bu sheu man sima khoi bu yu blai bu yu Jisu. Tadeng ta la fi kwa ka yeng jo fi kan ba. Don ki khun ru. Ki bala kala si sa ki wan sani am. Pim sung tanat ki ba ki la kala. Pi wan te wan pa dwai ban kala khun ni law lawan sani. Ni mong mangi biang na ki sultanat man wan sani. Mo na mangi kai tra ngi kai ya ka tin ke jong blai ngi yo ban ni rai ban ni ro. La ki wan pi thot man wan. Ta ba fi thot la lagi kun kim tre su wan yam yang sini pan ta ka kata ta la ki wan sini ngim panjat iki amar ngi mi kai ru iki jong pertai ngi kai ge jong trai ta la fim long comfortable kata bu haladi da utanga jong fi wan sini la ka tanga ge jong fi wan sini la ne ki kun jong fi wan sini pet sha yu so jong man sem ge na ke jim ge jong ki ta deng ta ngi nget bala fi support mangil alap ikum kata ka kis ka babon. Pi kwa bakin long khut nda ki kwa sha ban long khut pan pi long gi mau jen thot tadeng ta i kwa ban dwai nam ta jong firu ni ka por Ngi dwai ha ni ka por nam ta jong pi ba i pastor ilakran. An ngai ba pinia mo ko ngi ilakran ki ba wan ha ni ka jaka ki kwa ji tu lupa ngi ai. Ni kloi ban yarap ngi suthu ki don ki bru ki ba mo man dwai ta chimpen ki ngi tu trai le kam ba. Hare kam koridor ngim kran e chimpen ki kan jado ngi kwa chimpen ki kan jaman sim. Naman ka do hi ka wi ka sngi ka di ka do men ka pai ka do men ka man sim ka pai sho trai tin trai ko han re ha ba ka le pai sho trai ka ha ban ai ching khain ta ya ka ching le ka chong ka ta dei na ma ka ta ngi bon se ngi hi kai ya ka man sim ba
Kay ka ben sim jong pi to su thu ken hagani ka por yo ba kani ka por pi don kam chi sha yo trai pi don no ka jaka ngim tip haga ei ka jing shem ka jong pi kumbi pastor la kan pastorang la kan ngim tip haga no ka bantang ngila ya kran ngani on fi ngidon ban ya mer ngila ya kran ya pi hagani ka por man ngi kwa chi sha ba pi nai long ka jing pen bong yo don ba di drugs ki ya pe jang ne pi kai drugs ngim tip ne pi ya kam aurea ngam tip ya ngani ka por pe namar jong pm ka imlang ka salang em ka jongi siya kani ka jaka kalong ling kalong pisada mat ma pi la diro pilong marao light no itip ya kani gawe ada pio yu try pio yu musim khot pin light bet pi pan bor but utrai unai be fi ga bor namar bele kwa ba pin bu ai sa jong kani ka perthai hana pin dan tang gawe ba pin dap do musim khot pidep Haka sengi Pentecost sabaki sispa arpongot ki dap do men sama khoi ki bru gyok lap wat hada fite lada kamwan ko to jing buat ke perthai ke khlam sam lakala sispa arpongot ki pen kala ya ke perthai ka himarum ka khamla shoban khang ya ki kala persang man khang ya ki kar bala mla sho namar balai ki tebet ya ka ban em nam to kres ke ting yap kalong ke jimon toy dei namar kata on fi war buat jong perthai buat sutrai và phi buaจะตรายพินเป็นกลายในกับประเทศมันเป็นกลายกับประเทศมันลงกับประเทศก็จงตรายกันนำมากีดังอัพสตั้งไอ้กตาไอ้กหิมาก็จงเปลยประกันวันปัดชิชากาลจันฮันเรย์สุยตานุองวัดเล็กกหิมาเปลยดังว่าตะกี้บังเอิญกันนี่กับปอร์บชิตอมนำมาเงียวอีกับป๊อปชิชาเฮ้ยนำตะกับประเทศก็องแต่กันนี่กับปอร์ผสมบางมากำปัจจุบันก็จริงไล่ลุดกัดกันนี่กุมบไล่ลุดมันตาปันเล็บปอบPajudan kum kita hadai menta kadon kumni bat kata kadai keke ka mata me kan kadon nut ka bakan jado la persang nut ka but ka bor la persang kat bala hadai la teman khang te na mar kata de tang utrai vide ki kime ki pa piyam da ki khon hakane ka singi IT no ki khon chu utrai ni duai yo pide ka lok pide u lok pideมอกี่คนพิสูจน์พิเป็นมองกล้าบหมดพายสุดท้ายอะไรที่ฮะในกระป๋อไอ้ภาษาบันเตยไม่เนี่ยลำอย่างนี้สักจริงด้วยมอบัดด้วยไอทีอะไรเดี๋ยวกันบัดงี้ดอนรู้ฮะกันนี่ก็จะกับพิลาบันวันงี้ดอนนั่นเนี่ยกี่บามอพิเนี่ยขึ้นดูอีกี่ปัสตอร์อมในภาษาบันเตยกี่ปัสตอร์กี่ดอนยากับบางงี้เนี่ยยารับยาพี่บันเป็นยังยาพี่งิมดอนเนี่ยกับบันครึ่งย่ำครึ่งบาลังน้ำมันงี้คำเซงย่ำงี้คำเซงบาลังฮะงี้ดอนตั้งกวยกตากระเดบันเทรนน้ำตากระหิมากระจงbaru beli kot yang ni ya kata tadi nawa kata ngai TV pastor ni de dua ni ke por mentah ni dan hang ni mde bang ni bishar fi ni ban pendram fi ndre ban yarap fi utra kot yang ni bang ni opdiang shay mun sim ba khoi kum bang ni opdiang yu ba khoi ngin salong ki ba khoi kan ki jing jaklia jong ni ke perthai baro kan lach no par nangi bang ngai ke snam jisu kan sat ya fi snam ge jong trai kan pen khoi ya fi na ka no ka jingmut basniu na ka jinglong basniu ban na ka ki ake ken ki bathala jong ka ni ka perthai ban ngai we bodan ho Chris long jing tawat mai ki ake ki borem ki do na hakmi fi jalong ubat mai bafin kopru yel di ha ka dor ka jong blai ka dor ka hok ka jing khoi bat ka jing sisa ban ngai kan long kum ta ya fi na do man ta pediang ni ka jing duai ni na duai ka don ka bor ka jong blai ka ni ka por ban ngai un pen thamai ya fi un pen Kelai ke jing ke jong fi un pen dekut itu ke lingkor ke bakom ya fi ka met jo fi kan thamai ke jing mut ke jong fi kan thamai bat ngai bal ka longkom ta ka yeng ke jong fi ru kla thamai ba ki barok kin long thamai ni dwai ne ka por menta hallelujah hagar teng budan boru Jesus Christ hallelujah ngal hukum ba ke jing te ke jing kom ni ke bor jong baman ki ba ledon bor lor ke jing ke jong fi ni barok ke dekut no ha ka bor ke jing trei ke jong mun sim ba khoi hallelujah fi ki chate aka kiat aka drop saka aurea ka tanglang ka thok ke syukor ka lamler ha ka kerteng ke jong Jesus kan dekut na pigi syate ken haki film jaklia pornography ne kita ki badan ya kata ke jinglong ki ba internet iki khlung lane ki ba iskon iki khlung ban shongka iki ngada kren aga kerteng ujisu kataru kan do kan damno ki ba jaklia ki ba baman ki kita ki balong
isi akhmat jong blay kita fin da isi no na do man da gasngi ba fin longken ki jingtha ki bathmai ki badan da khmat ke jong blay ki badan da jingmut ke jong blay ki badan da donot ke jong blay ba ki badan da man sim ke jong blay na do man da gasngi kren ha ka tengu jisu man sim ba khoi man wan ba try man pan thamai yigni ki khon ki jong me ha ka tengu jisu ki dwai ngi aingo ba ka bor jame ka wan ka jing pan thamai jame ka jing pan khia jame ka wan ha ni ki khon ki jame ha ka tengu jisu ki dwai amen amen hallelujah triangle khuifi in say shampat la fi dan kam ki jing dwai fi dan kam ya ki jing arab ni dan hang ne ban shakri fi leng ba ka tin ki jong blai bat leng ba ka jing dwai bleng khuifi